Ka sorkar jylla jong ka Karnataka hynnin ka sngi ka la pynmih ïa ka khubor lyngba ka hukum ba la pynmih da u Governor, la pynshitom ïa u DGP u K Ramachandra Rao da kaba pyndoh ne pyndam ïa ka kam jong u shipor khnang ban pyndep ïa ka jingwad bniah ne ka tikit kaba shai pyrshah ïa une u DGP halor ki video ba la pynlehraiñ ïa ka tnat pulit. Kumjuh ka sorkar ha kaba la ong kane ka rukom leh u DGP kam ïahap namar une u DGP uba long kum u sahep sorkar jong ka jylla. Ha ki video kiba la posted bha ha ki rynsan social media la ïohi ba une u sahep ba u la jan bha ha ka shuki ba u shong bad kawei ka kynthei briew kaba bym ithuh ne paw kyrteng, ha kaba une u sahep u la kdup bad doh ïa ka. Halor kane ka jingjia kaba la posted bha ha ki rynsan social media, na ka liang une u DGP u la kyntait bad kam da kaba ong ba kane ka video kaba la jia dei kaba shu thong. Kumta ka Department of Personnel and Administration Reform, DPAR, la ong ba katkum ki video ba la ïohi ha ki rynsan social media ba une u DGP u la leh ïa kane ka kam bad kaba pynlong ïa ka rai ban wad ïa ka tikit kaba shisha bad kaba dei.